te shwa bangan ya shakma jong kane ka video mo parlong aku aban pen EFP yak kane kade ka face condition jonga men shim snem te pet kane kalong wars bha te kane pat kade ka recent video banga shoot men hanen shwa bangan shoot ya kane ka video te pet ya kane ka video kumno nga sumar yo pigmentation jonga ha do bakot banam skip ya kane ka video. Hello kuble phe baro ke pa ya kane ka video sat sempre sa bha phe chagane ka channel te ngai jane chai be phi baro ka mangale jo hi shwa bangan ya shakma jong kane ka video nga kwa ban ai kuble phi way by way ba support ya nga na ka po sha ka por ala da don jing baklai e ka po banga kren ro wan theo yaki don na preng jong phi ba ong ya nga kong smel bha ban batay ngi kumno bangin sumar yo ne pigmentation na ne nyang mong te kane ka video ka de na banta jong phi ba kane ka video ka de tang na ka banta mo da ka jing experience ka jong a de bangala de ban pule shapang kine ki skin condition shapang kine ki mo ki nyang mong ngamde ka dermatologist te tharai plus ne thu hi ngala de ban mention ha ki videos barim jongaru tangba wat lakat taru dang don ki ba ong yanga ba piak start ba piak banang tangba mo ngan ong ye phi la da phim ngeu tanat ada kane ka video kam ai jing mento ye phi kam ai jing ya rat ye phi phila ban skip ya kane ka video te parlong mo nga kwa ban ya thu ye phi khan det chapang ka jing ya lan ti jonga ba uneu nyang mong nga ro ka de ka we mo ba ya lang ba ya kane ka ju ka jing e kum ma phi te la da don up deng jong phi ba pe ya kane ka video ya kito ki bom pan don yang mong ru pe ya kane ka video namar kane ka video nga shoot ya baro de tang ya ki kan thei ya ki shenrang ro kumju ka une up nyang mong jonga ustang house name arjar khanyeu khatra te suki ukla patsha melasma te tamba hagito ki por ngi ngim don option te don tangkine ki Lakme sunscreen but Lotus sunscreen de rekomenda bangi yo ban jet mo bun pha ki jai sunscreen hi ba menshwa nga shaita kine ki sunscreen kum Lakme kum Lotus kum to tang bangam chu snau tanare namar ba ka snedo jonga kalong oily bha mo te nakata ka daw ngam snau tanar banta nga persyang hi menshwaru ang bangam snau tanat nakata ba kadaw banga yo pigmentation ba yo melasma kade na kajing shit jong kasngi shane mde retang kataru de na ka mo genetic ru kala ban long namar ba bahayeng jongaru ime jongaru idon pigmentation te kala ban long na ka genetic but ka jing thang jong kasngi shwa bangan batay phi ki kato kat ne ki tips le ne ki points mo kumno bangin manage kumno bangin sumar ya une pigmentation la ne nyang mong te ngan ong ye phi khan det ngan batay phi khan det mo shapang une pigmentation balay ngi yo no naka e kada bangi yo pigmentation naka e kada bangi yo nyang mong te la da phi yo i mo ye kito ki dark patches small dot ha ka skin ko jong phi te kala ban long ba phi yo pigmentation mo namar ba une pigmentation but melasma u ya pher dengan pen iya phi ya ka picture ma hangne une kane kade ka picture jong pigmentation and kane pat ka pictures jong melasma te parlok mo kadaw ko banang kong balay bangi yo pigmentation lane nyang mong kadaw ba sun exposure take away kadaw dem day tang ka sun exposure kala banlong na kane ka screen kane ka screen hangne kane ru kade ka way na mga kane ka screen ru kadon ya kane ka blue light rays kala ban kata ya ka skin ka jongi laptop screen phone screen nang ta TV screen and kalaban long na kading ro na marba mo kato ka hit ka bawan kaching shit bawan na ka ding ro kade ka way na ka daw ba ngiyo pigmentation de ka daw ka ba arpat kalaban long na ka hormonal mo imbalance lane hormonal fluctuation bon ki ba armet kumto ki ba don nyang mong ki ba do aban long na ka several disease like thyroid kito kiba don jingpang thyroid kumto demde tang gitaro kito kiba de da wise lem kumto kitoro kila mo kalaban cause kalaban de kawe kadaw bangi yo pigmentation
te ka mo daw ka balay pat kala banlong na ka genetic ngaru kung bangala de bang ya phi ba image nga ru idon pigmentation te ka daw bang yo pigmentation yo let's say ba ka de na ka genetic but ka de na ka heat problem ru no na ka heat problem na ka heat sun exposure te phiru la da don na pleng jong phi ba don family la ne imei pa jong phi ba don pigmentation te kala banlong na ka genetic ru ka daw ka basaw pat ka de ka na ka heat mo na ka jing shit jong ka sngi kala banlong na ka jing shit jong ka ding ka da ka heat ba ngi yo mo ha ka por bang shit kum toru kala ban penlong yang ngi bangin yo pun phau neu pigmentation la neu nyang mong la neu melasma te kat ka bangila ngi haban da kiar bha ban shong haruding nomar ba tip kalong ka ba bha khamtam hamig halia ba kret palat mo ka po talang tang ba tersang kan bala ban shong chajangai ding kanang ba pigmentation jong phi la neu nyang mong jong phi onnom bon te parlok mo dang don show kiwe pat kita ki daw ba kala banlong na ka psychological and emotional distress ro mo te kala banlong na ka jing bon jing mot jing perkhat palat ro mo ngadangi perkhat palat don depression anxiety jing bon jing mot jing perkhat te ngi haban da take care bha ya phi ki dang bon shu mo ki daw kum di biri di cigarette di kiat pun ha ki daw ba balengi yo pigmentation la ne nyang mong ka daw ba na kini ki daw ba ro te kat ka bangila ngi haban avoid mo ya kini ki mde tang biri cigarette bat kiat ro ki jing bam bangi bam gum toro ki bangim tip ba kin bangin yo pigmentation na kini ki jing bam mo tengi haban da pikir bha ngin bam da ka mo namar ba ka skin hi kam shong tang ha ki jing ta ba long expensive kumto barem bha kumto mo ladangi ta ya ki skincare products ki barem kat noro ladangim take care ladangim sumar pat ya ka ka bangi bam mo syapo te kamut bai kineru kalaban kata ba ngihaban bam ki jai so ba don vitamin C kum orange kum to kum so gel pun ha jai so jai jhor kum to badon protein badon vitamin C pilaban bam kum kijing bam ki jhor bajar ngam kum to ngi hapan take care ke ka bangi bam syaporo kata ka dai ka we ka point ka banong ko phiap ban di so gel lada phimla bandi malakas ngiru phla bandi so gel kum to ha ka por man stem ha ka por ba phikhe thia kum to ade so jauh pada pimla bandi mana ka step ro pila bandi lysin sausin sen sitayo pila bandi green tea pila bandi matcha green tea lane so jauh kini kite mo ki jajing di long healthy bhag balong te bhaya ka met ka jongi khamtam ya ka skin ka jongi te sedang no ban include mo ya kini ki green tea lane so jauh haka diet ka jong ke ka point na ba arpad kade sunscreen mo ni haban ta sunscreen ladangi don haying ladangi don shabaro ni haban ta sunscreen ko bangala de bang ya phi ba haban ta sunscreen ladangi don haying ro mo khamtam ngal ade ban ong ya phi ba ka jing shit bangi yo na kading kata kade ka way mo ka sunscreen kade ka way na ka badon kam bha bangin at ha ka skincare routine ka jongi te balay na maharba ngi habban ta sunscreen malakas ngi mo malakas step bun bha hadu mentaro ngadang sya yo sngew kini mo ba kyong nai ta sunscreen re ngadon hayeng mo ngan ta sunscreen shibet ndang ala shwa bangan leching lech mo do mas ndep sai khamat kunto ta moisturizer nang ta sunscreen sendan tada pipedon kami kito ki serum babun chai ru ta kito ki serum na ta pat ta sunscreen haga last step yung jongka skincare routine ka jongpi namar ba shwa bangin expose la ne shwa bangin leching lech kunto ngi hapban ta shwa ka sunscreen haga skin ka jongi kumba khatsan minute lane arpel minute shwa bangin leching lete te don ki ba ong kumne te ni ngata sunscreen man lakas ni bale une o nyang mong jonga donare
balay yang mong jongam jare balay nama apa nakacing mix app palaru kalaban kuite laban kuit naga skin ga jongpi te kasmi ga yo laban mahrong ban thang chu bo ya ka sunscreen hapo ka pla ka jongpe te sa apply te pihaban re-apply mo pihaban ta sunscreen haden lai kanta lane haden ar kanta gumto lada pi mi sempalat pila banta haden ar kanta lane haden lai kanta te kamon ba haga sisngi pihaban ta sunscreen ar sen sisngi te kata kadai ka tips ka banga syai follow nga syai bo sunscreen mo ka way ha office te ka way pat hayeng te parlok point balai pat gi haban ad mo ha skincare routine jongi kamtam yangi kibadon melasma badon yang mong kumto badon pigmentation kumto kum vitamin C serum niacinamide serum alpha arbutin serum tranexamic acid serum and kojic acid serum azelaic acid serum like pun bha kene kijai serum ba la ban mo pen bright lane ban pen thaba ya ka skin ko jongi bala ban pen khut ya pores mo pores badon ha skin jongi dark spot and mo dark spot kunto acne marks kine kijai serum kila ban pen khut ya ki acne marks dark spot pigmentation kunto tela da pim pada page ka to video serum video bangaya pen la da ban pelait pila ban check ya ka to video barem jongaru ya ki serum banga pen me te kini kide serum bapin ad ha skincare routine ko jongpi de dang ka sunscreen namar ka sunscreen marway kamla ban mo ban pen khoi lot ya kini ki skin condition skin problem jongpi te phi haban ad ya kini ki serum ha ka skincare routine ko jongpi ka way nga kwa ban ong ya phi mo ba lada don nap teng jongpi ki bom pat jo use ya kini ki jai serum bom to te pila ban sedang shua kum vitamin C serum pila ban sedang kum niacinamide serum kum to shua ba pen use ya ki way pat ki active mo haga skincare routine ko jongpi te kine ki de ki tips banga shat follow tenga kwa ya phiro ba pen follow ya kane lada phidon mo lada phikwa ban pen khu ya unem yang mo umelasma long ba bha ban panja no pigmentation jongaru tharai playo ihi ka result te ngimla ban ong mo namar ba yo le se mo ki serum banga ong ya phi ba kim trekam ane ka shong ha ki jong ki jai skin bunto ki jai no jai snedo don pigmentation uba jam ban khoi kamba don ki wave mo ki jai skin ki ba pat ban khoi kumto ban use ya ki serum ka de ka way ka ba don kam la da ki don pigmentation dark spot and mo ki ne ki acne marks te sa ka way ru ka kwa ban ong mo la da phi don melasma pala da ulong yong pala jor pala kumto te phi haban mo namar ba ngala dep ong ya phi ba melasma te ulong bha ban pen khoi mo ban panja te la da phi don kum kini ki problems te phi haban mo ban pen I shaki doctor namar ba kine ki serum mo kine ki serum babon chai kumto kum vitamin C kum kine ki niacinamide serum alpha arbutin serum kila hi banya rab ya phi khande tang la da phi don melasma la da bon palat mo kumto yong palat ha skin ba jong pe kila ban pen I shaki doctor namar ba la da long worse la da long stubborn palat pigmentation jong pe te kabaha ba pin pen I shaki doctor kanang ba pin yo ya ka result ka ba te parlok last nga kwa ban ong ya phi hang ne ba phi ha ban long ki ba yai ne phi ha ban long ki ba yai sha phi ha ban apply ba ya kine ki serum ha ki skincare routine ko jong phi namar bon bha na preng jong phi ba ong ba ngala de ban ta shi banai ar banai ro ngam yo iya ka result ki dang no ban change da ka way ka sunscreen ane dang ban change da ka way ki serum kum to
der gumta namar kane kade de kaba mo bangin ta menta bangin yo iya ke result khamtam yo melasma ba what nam expect ya ke result ba pin yo ba pin ta ya kine ki krim lane ya kine ki serum menta ba pin yo iya ke result menta te pihak ban long kiba mo kiba yaine kiba yaisha kiba long patient ban ta ikine ki skincare products khamtam ikine ki serum ha skincare routine ko jongpi te pihak ban da husiar bha da pita ikine ki serum ro pihak ban protect bahaya ka skin ko jongpi the next day nada phile jinglai kuntoru wat nam lei klem da ta sunscreen mo na marba kum alpha rutin kum kojic acid serum kum to bun kijai serum gum to ba long react ha kasni da te lada phile jinglai kum to ru pihak ban da protect bahaya ka skin ka jong phi te barlok sakawe ru ngakwa banong ya phi ba ka exercise ru ka dei ka way na ka badon kam bha bangin mo bangin yo ya ka met ka phat ka ba koi ka ba kya bangin yo ya ka skin ka ba ya ka sne do ka ba long healthy ba long glowy ba long hydrated kum to ka exercise ka dei ka way ba phi hab ban art ha ka mo ka daily routine ka jong phi include exercise ru ba pat phi hab ban di bha mo ka ru ka dei ka way na ba don kam bha barlok ngan pan kot ya ka dei ka video hang ne ngam tip yo let's say don na preng jong phi ba ong ba o ka batai start palat ka le kum ta ngan pan kot ya ka dei ka video hang ne te lada ka dei ka video ka ai ching rap ya phi te ngam tip nga shubatai mo kat kum ka ching le ka jonga kat kum ka mo ka tips ba nga share follow te nganget mo bagane ka video kan ai ching rap shibun ya phi lada kane ka video ka ya rap ya phi wanam klet ban like ya kane ka video ban comment ha comment section phila ban comment ya nga ha comment section subscribe ya kane ka channel lada phi wan ka sen panang kong hang nero te smell bha support mo ya kane ka channel jonga te ubleon kor khuya phi baro ba ya kayeng kasem mo jong phi ba phi pelot por wan pe ya kane ka video bye bye take care and stay safe love you all